Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Kasenjok kinong sensar nong thamai pelun, dak kawai ke jingmon kalarai ban yang persyaban ya ke skim jong ke sarkar pedeng. Kabalatep kum ke My Village My Plan. Kat ba kimpat yo ya ke jing pensya na ke sarkar jela, ha ka bedai bat ke kompetrikam ya ke skim. Ubak binari ubadai presiden jong ke kasenjok habai keren ba kinong pathai kubur. Henne kesngi ke katsau terik mentau benai nok pra arjakat pra hadin keji kendo yu menteri beripet yakatnan Community and Rural Development Block ubak sngau balang dar ulong makadau ke bala perlong ya kesenjok ban persya ya kini ke skim kedai na kejing bam syai bah hagar kom trekam khamtam ha kabaidai bat kejing betha kebadan ha kani ke skim ban thau ki komiti bat ya kom perlong ya ke election ke bala perlong ya ki ban ya kendo yu menteri beripet ya kini ketnan Henry hakani keji kendo nak kaliang uniu menteri sarkaru umpat la ban ai kanu kejing pensai halor kini ke skim kendo kalau ba sisot ka banila la ban ai ke ka shithi hunto ka i kejing snow kejung ni ha ka bai dei ba kini gram sabha bat minister ro ka baburam hi ila pediang ni kata bat ila simro ka jingkit kli bat ila ai ro ka assurance ngi ba insa bai ni ka kam bat ke i ka bakta hi pa ba inom le persai kata ini ai kat kum kejing kwa bobon melak ni ro aku bagi dei bat kani hi te ni small kedon ka jing thut ba khrau mo bagi dei ba puntrai kam ni ka dia skim ani ka development kawan ba jong ka blok te ni la pen small ba i ro ya kata ka jing dei village my plan mo bat bagi dei bat bantau ta ka kram salah Negara jo ilong import kular ban oman pesnge no. In khot ki officers ki jong i ha kan ki janmiet hi bai ong tat tin sai kran mahabat ki officers ki jong i bat ka assurance ka bai ai ti ong kanu hi ka ba la kran thut i ki pai bai ka de ban dan tra ka jing kran adu bandala ban ki bai lam ka dom pat shahi ka kum penya ya kan ki jing trai kan ki scheme te nginum pat lahi ban pediang im ong bangim kwa development manu bam kwa development baro hi ki ma ki trehi po snong po thau ki dorbar snong undang gawai ro ko bam kwa ke no development ni hab ban yeli wan ki scheme ki ba fer ban ma ra ya roi ka par po snong po thau ne henrei kata ka development ba kam dei ada cost pat jong ka ik ban kata pat ya lawai jong ka ri ba ke jadon re bat ka im lang sa lang ka jong ni tenrei ko mangi layat hi baro si kata na do kulong kuma mana do ki long shua man shua ki ni layat ling ba kita ki dorbar snong ma bat ki scheme sani ki jingtrai layak leng bajong kata ka ma layak leng bajong ki dorbar snong tementar ni snow ba kade ban nong hakani ke ju kar ko ma kade ban ya hiling ba ki dorbar snong ni trai ke ba kham pelong artati ni ya kani ka scheme ka bawan leng bajong ka blok kade namar ba ngim shai ba ki halot ki committees ni ki ba ha ban snai ni te kunta ka jingalang jong kasenjok ka bangina ngi conduction ni kwa sha banyo e jing pensya na kaliang jong ka na kaliang jong minister si nadi bat na kaliang jong ka department ni te tat hadu bandala yo e jing shai ka ba tikna tingin sala ban rai na banyak cermat akon korkom